liang jong ka health minister kumbakam don skor imat hagapor bakala kren imat bakala buat sifak lewai wat kren langwir kum kapi ban sakri law lok rong imla tang ban pen khacha dai ne dai la ban train ban sau bha baro silantar ka cingam tula parang wat cukran awat cukran lang lef Allah Inong Tere Asha, Nakalengi District, ke Badan Hapok Kesatri, ke Meghalaya Asha Workers Union, ke Khanyau Trik Unaiwing Arhajar Arpulai, ila penlong de kejingyat Peace Rally, kepala sedang najan keying ulat kejela, bat kepala penkut Hamadan Malki. Kejingmi Kinong Tere Asha, ban penlong de kejingyat rally, kedai hadian bekejingkren ke Menteri, ke Badai ya ketenat ke Kot Kekya, ke Dr. Mizil Amperin Lingdo, ke Balaong, ke Kinong Tere Asha, Kidai Kinong Tere Mon Ngobha, kene kejingkren ke Menteri, ke Penbitar ya Ki Asha. Hakane kejingalum Ki Asha Hamadan Malki, ila ai kejingkren ban penpau, siki bor sorkar, kamtame ke Menteri, ke Dr. Amperin, ke bakila ther da ke baong, ba I kumba, ke Health Minister ke Mdon Skor, ke balakren ya ke baki Asha, kimla ban pediang. Bat I kumba ke keren buat, sipang da kumwei, bat sipang da kumwei. Syuk-syuk kila ong, ke ba pikren kum ke beriuk ke ba syempang, kebabat jika kedan minister keren da kejing tip kejing sengau tu pat pen sengau tenat Kinong Tere Asha kila ong kawai kalong kemi kepada nak tan pen ursla kebakwa penai jingkren nama kawan nak konstituensi usembut menteri rangba kejela uba perstun tensong dak bakala bu jingkeli balai pi sengap jar pimi syakmat mat sengap lem ye kejing ki Asha hakane kejing yalang Ki Asha kila rairu bakim pendam mat kane kedai tang ke Peace Rally nang ne syakmat kan dai ke protes rally ya seneng mo Asngau tulap parang awat cukran awat cukran lang lef lang lef bagi train nilayo ya ki insentif nrai nakaliang jongi bun ki bangi syutrai da kamensim kabaman ngau ha sisya habang ilaj home visit hato nyo pig Asha pisya yo insentif nakapenta ka home visit ngimju yo ya ki insentif nakapenta ka home visit balla da ka jinglaj home visit jongi ya kino kilong mi kiba kwa manwan haka shake up lane ban ayen jek igikon lada kimtre nginam yo ay nakato ka jinglaj nrai lada ki wan siya kataka ka bangila de bias log ki wan siya ki shake up ki wan siya ban ayen jek igikon kikti jong kite ngila ban yo ya itay insentif iba kendiat nrai lada kimtre ngila sudo yala kisngi ki bangila penlut porang to bat kawai tolong ba ka health minister kasngau ba ngingin try man so phabek hato baro mo ki briu ka basem ki kam la jong ki kwa bane hajo hato maka baka simti ya ka kam health minister ko kwa baka jala jong I kansa hajo dalay kata ka ba uway briu dan yala ka jong ka thong kan banang ya ki por kisngi ni dan yala ka jong ki thong tenata ka daw kum ki Asha rungim la syu ban long kum kita Kinong Tere Mon Sumpha nga nabo ka jingkerpat ya ka health minister bakan ngolem yang iha ka nay ka por ka mamenta ka bangilambi na ki way ki district siya ki way ki district ban ya ka Peace Rally jongi nray na kaliang jong ka health minister kumbakam don skor kapren ya ka ba ngim la ban priang kapin siya ya kijing yo jong ki Asha hana lengkong san hajar tingka hadin ki bayo khat pra ki bayo lai phau nyeu ki bayo halu pra phawar hato phila ban priang ya kata lada kinong ngap ki dai ki bas ngau thu kinsa ong baya ka health minister imat hagapor bakala kren imat bakala buat sifak lewai nakaliang jong la nakata ka daw nga ong baya ka health minister haba pikren kum ka priu ka basyempang ka ibat ya ka kerdan minister kren da ka jing tip ka jing suto wat kren langwir kum ka pi
tang yang health minister nay kamtam yaw chief minister deputy chief minister ba Preston ngap lem yangi kamtam balay ngawat manajing kren ngangaday na constituency penusla balay bisu ngap jak los ko wi kijinga jungai kum kayasya teda ko baburam tang kine ki kentien public hangi ki asya hato kata kadai ka kam Raymond Sobha te kunta hangne ngi kum ki asya ngi pen snau ya ka sarkar bahkan snau lam ya ka chinge ka chungi kumba phiyong ba ide nong Raymond Sobha kam de namar ba ya ka kam asya ngi labo khmat ya ki we ki kam ibo shadin habangi don kam ya kai ka ba jadi bat ka kamai ka chi ya ka ban lek Shaka we pat kakam ngimla namar ba lashay gandan ke wi HND lashay gandan ke monthly meeting kambandan HPHC ngila no ya kita ki kambaro ni haban penbiang ni haban aten ya kata ke badai bat ka health department hato kadai ka try kamon Sobha ngimla ban try kat pamon ni haban try kat kum kacing batai ka health department kata kadai kacing sisa te kumta nikar pat lam ya phi ko health minister ban snau tho lam ya ka ching jongi ki asya ki long kami ki baket ya ka yin kesam ki baket ya ki khun ki ti ki ban ngai ha ban nai bun ya ki khun ki ti ndai ka kam asya kala ban khia bat wan chakri ya ka yin kesam ngimla ban chakri ya lau lok ro ngimla tang ban pen khacha dai ne ampai dan bak bangiyo daw ko remu babhan siem raikat pamon sakri da benta kamen siem jang unang sang snang te kunta ngasngaw banong ko government MDA 2 to sngaw lam ya kachinge chongi ki asya namar ba ngimla ban Raymond Sobha baro silantar kachingem ki asya ki try khatsan slam hato ijo chingem na kakamasya tang ubay kuay way dong lalot hajar tengka kunta nidawa ba pen kiu ya ka bainong namar ngi ki asya ngi sutho ya ka chinge bangi mat ngi nyom ngi yo ngi thom ya ki mau ya ki she ya ki lum ya ka kte ya ka them ya ka lho ya ka ya ka sam ni hab lay sa phim sa kandang trong ka snang baro ka we ni hab rung lut hang no ba don ka thliu ying ba let screen ya ki ka ma pher bala batai da ka health department te kumta tang kini ki kemten ba khendiat yang ibang imday kinong try bro sismin iya i para bagi try ben mit iya i ni bagi hab i ki coach tang mit te katagi siu mano dan nang siu te kumta ngakarpat i health minister ba wat syukran tang ka ba pinlan action tour da perkhatlam hi nga thanai 8,000 ka bernang kun ni ipsai ka yang baro ka wai te kumta ngakarpat pi to isen ai to snap di ka jing dawa jongi i klam bodor leke ka ba pipi ibet pelat sangi kata ya kata ngi pediang bat na ka baburam ngada kerpalo chief minister ba iya jongi ha ka por ba usil ya ka pisa jongi ka bangasa pending na do aja kan ar kum ba ipen mi i health minister da ka jing alam kino alam ba iya ngi hable ka hong ka strike ni saya mbay bik ana ka jing sok demintaro ngi dawan pi ana ngi na ka jing sok hiro ngi pediang na ka pasok bat ngi siya ditray biang ki kam ki jongi lada pi pim snga ba jing dawa jongi ngi nyai petengi ki jing pi jongi hoblai shiko ba na kata kadang ang pi ko minister ang badan buram jongi ko mi health minister ibasong thu egani ka benta kum kalong kami hi ngira kar paret khmat jong pi pin jong thu lem gijing jiki asya na marngim ko asyu ban bunya kani egani ka benta ba pila yo i hiru bat kum ba pila pen i hiru haki news ye ki gijing seo ki ba san hajar ko mapikra na do ning kong ki lai phau ki lai pinyo hajar Henry minta kumba piong baki asya kilayo san hajar minta ngin dawa ba ya ka san hajar denem na kata daw nganong ipi hang ni kumba iong ka incentives ka babon ya tho yang nga hang ni khmat jong pi khmat jong ni media
Ba pia lej ayu ORS shi 10 kilometer shi kilometer pia yo kanu wai ORS. Pilih tahu melu haman ki yang pia kanu kau yang. Kita ki incentives ke ba ikong aprin iong makabon bhag incentives. Pilih tahu kalung marshuka kalung hadu sa ars ni kanu sian pilih. Kanu tingkah niyo. La nyau sni kin haban la ne ban ang makin haban ya na ne ban ang matang shim minute ar minute kin hab shong kin hab thau na dong shadong katarik incentives ka ba ikong aprin ila jer nalo kata lada piklan ke motivation ya ke family planning yon am incentives na ki khlong lada khlem kha khlong kinang pun posh nang pi incentives lada kasnong kabahekan no ru katkom ka jingbon ka population katkom ka jingdan jing population lada omdan pun piyo incentives nang ta shushu piju pendi dawai tibiru dainam chayo dalada ka kos jong ka jing pendi dawai tibi katno ka kos jong pendi dawai tibi real benai shisnam nang ta piyo ay kapisa tang shumara da kos hadin kanus nam piyo lagi paus nam lagi sans nam lagi reus nam kahato ko health minister ko sarkar jong ihang ni pinso tho ba kita gisnam ba julai panpendi dawai kini kinong pang himodor kini gasha kini robot kidan kam sashi siangan ang pikan mau batang kawai kumba pila keren na bapu samrke bapin ai ya ka training ya ki VHC ya po gisnong ngalaya kendo bon ngot kirang basnong gi baong la ban yo bai sngi ne em nagam ta kini ki VHC members ki bandage ka training kan tapoy ka por pa ki VHC members jong gisnong ki rang basnong ki secretary snong ki ba julai tan penlet por nang tangle training ki members ki badan na po ka VHC ru kan tapoy ka por kin sami ka mami madan ki asha jong ni dai ne nin sa ap ya kata ka por tetang kini kin tien ki ba khandiat ka blesh bo coba ngi tre iong mangi tre si tre mod sobha reka kam kalanang tiana kapor sa kapor bat khamtam e kijing dawa ki bangila le hakmat ing health minister ki dan lai tenli kabaning kong e akadai ban kiu no ya ka jing siu jong ki asa namatang ar hajar ngimla su ban ya ya ka yen kasam ka jong ni ndre i ai ban ya ke MHIS pawat katukan long kum ka security na kapita jong ni ki asa hendrai kat haka klam covid kangitur marmet ka ki positive case ndan ka way ka asa ka banyo pang kadai na yam baru ang isang iklan balay ublay yo i ya ka kam ngitray ya ka kam ka badan burom kalong ka kam ka bakantang kabayaday banyadil kimensiam ki bakordor jong ki bari kung kiasa ngim kuwa bangin pang kay ka bangi kuwa mangining kong e kamin hi bakabakong san e kaday pinpin kiw no ya ka jinsir kanang bakum kiasa nginang laban tray kambhay ka kam ka jong ni iong hana one no kiasa one tray no kala doko kajing ko jing kya kinong song snong lada isngong thu ba kinong song snong idoko hakay ko ka kya kimyo hakshu ya ka ay bagi deban yo na marbam tray kiasa ba kiya strike tebalay imay ya ka ay kajing dawa ka jong ni ngiro ngiday kibriya ngiday kinong song snong gidan kam ya ka bab kumbat para nong song snong jong ngiro ki bab ndray kom hakapor ko bet kaburom kalet tang sikirang basnong ki ANM ki asa ki ja kerteng kaburom kimyo ki asa kaday na ki ihagani den ndray mano batur markhamat bat kinong pang haba one pai ki returnis lagi jaka pule ki ba pher ki jaka tarai mano ba song ban amit hado kinda poi hatu ka quarantine center wala pan kriya eki ki asa bat kilong tabe ki kembe ki kpa jong kitu ki khna ni song hado kharoi baje hadar baje hado bakin dan poi kinda poi ndrai nyem yo ai ru e ban ong kajing ya ro yangi bas yo pang meningitis we udo khat jong kai nyem katu ka kan to ki asa khablek mare de sim dawai lapo dispensary PHC CHC ya kaban sam ya gitu kibarjan kiye simit sistem kaban
samik tu gidawai. Plus kawan madin meningitis kawan sa ka JE ke Japanese encephalitis. Kato ka jinpang ni hagisnong bangilayo batkala sibru ya kamen sim bukan do jong kibri. Hakato ka por ni hapan let. Sa kijaka baris niyang jong kinong song sunong let Kisu phone kim phone ya kinong song sunong kim phone ya kinong kin kap sunong ki phone ya ki asa. One ngin hablek yalam Ya pang kabadai. Kumba pitip nakaliang jongpi ka state government hi PCU ya ki asha ar hajat tengkashi benai kabadai hin reu tengkashi singi. Bat kani kejing siu jongpi ya ka ar hajat tengkashi benai ru kadai hadian bapila pendu no ya ka bha jongki asha kabadai nak sarkar jela kata kadai ke ABS MMBS. Bat kejing pendu jongpi ya ka ABS bat ka MMBS kadai hadian kejing syaram jongpi da ki pau sne ma ki asha jong ka jela. Jangan semua bandang bana kaliang jong kami kalia asha wakas union hi ngipin bena baka pis rally jong hi habaroka ki distrik kala kot mantakas ngi bat nang nesha kemat ladangi dangdon ki rally kim dai syo ki pis rally hinrai ki ladai ki protest rally kata kadai ki cing pau kaliang jong kami kalia asha wakas union jangan kerfat ye ki EC members ki badai ki president ki secretary jong ki block ki distrik bafer pin songha banhuan kami ting la syai haslong ngin sa pentip kejaka kenang bangin nang laban perkat kumdo bangin nang yat syafrang syakmat ha kabayadai bat ka kam lane kejing srat kejongi tangki nai kejing pen bena nakaliang jong kami galia asha wakas union kublai sibun long live nagalia asha wakas union long live nagalia asha wakas union no retreat no surrender no retreat no surrender no retreat no surrender idan kaham angin yele angin yele kublai sibun